ar kaba na ka liang jong ka seng ngi wan ruh ban ïakynduh ïa ka district administration ka lei halor ka jingshong jingsah jong ki briew kiba hap hapoh ka cantonment area. Ngi la ïohi mynta la katno ka jingmih jong ki khubor kiba pher pher na kine ki jaka kiba ka cantonment area ka kam trai. Phi la ïohi kaei kaba ka seng ka la lap hapoh Lum Survey, ki don kumba 80 haduh 100 ngut kita ki longïing kiba sah hapoh kata ka jaka jong uta u Defence Estate Officer uba ki ong ba ka cantonment lane ka Defence Estate Officer ki kam trai. Ba kito ki briew ki shu shong be-aiñ hangto. Kaba ar phi la ïohi ka jingkem jong uto u briew kaba khaïi drugs hangne ha Shillong baroh kawei napoh ka jaka kaba cantonment area ka long trai. Bad ym dei da kata, ki la bun ki khubor kiba ngi ïoh ïa ka jingdon jong ki briew kiba rung ba mih hapoh kine ki jaka kiba cantonment area ka kam trai, kiba leh ruh ïa ki kam be-aiñ kiba pher pher hangne hapoh Shillong. Te kum ka seng ngi sngewkhia halor kine kiei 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 namar balei kumba ka long hi kine ki jaka jong ka cantonment area kim don ki nongpeit ki nongi, ki nongpynïaid, namar ba ki dorbar shnong ki jong ngi kiba don, kiba ïajan bad kine ki jaka jong ka cantonment area, ka cantonment area kam ithuh ïa kine ki bor shnong ki jong ngi. Te kane ka pynlong ïa u briew na kano kano ka jaka, u illegal immigrants ngi lah ban ong lane ki criminals ngi lah ban ong, kin wan shong wan sah da kaba suk ha kine ki jaka jong ka cantonment area bad kin leh pat ïa ki kam be-aiñ bapher pher. Bad kaba ar kaba pynima ruh ïa ngi, kaba pynitieng ka long ba ïoh ki don ki briew kiba wan ban shong ban sah ha kine ki cantonment area bad kin apply pat ïa ka EPIC, khamtam eh ïa ka EPIC. Bad lada ki ïoh ban apply ïa ka EPIC kan long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew Rihpat. Te halor kita kiei kiei na ka liang jong ka seng ngi wan ban ïakynduh ïa ki bor district ban kyntu ïa ki, ban dawa ïa ki ba ka district administration ka dei ban bthah ïa ka cantonment area, ïa ka cantonment board ba ki dei ban lum jingtip ïa ka jingdon jong ki briew kiba shong ba sah bad kumjuh ruh ban teh lakam ïa ka jingrung jingmih jong ki briew ha kine ki jaka kiba cantonment area ka long trai. Bad kaba ar ka jingdawa na ka liang jong ka seng ka long ba ngi ïoh jingtip ba kine ki cantonment area ki don kita ki self styled council, ki self styled committee, kita ki welfare committee kiba ki briew kiba shong ba sah hangto ki shu thaw hi. Bad kine ki committee pat ki ai kita ki certificate kiba pher pher. Mynta ban apply ïa ka EPIC, lada long nongshong shnong khamtam eh ha ki ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, ka Election Commission lane ki bor kiba dei peit ïa ka election ki pan ïa ka jingpynshisha na ki rangbah shnong lane ki dorbar shnong. Te ha kine ki jaka pat kiba ki dorbar shnong ki jong ngi kim don bor, bun na kine ki briew ki shim ki kot ki sla kiba ai da kine ki welfare committee lane da kine ki council. Te ngi kwah ba ki bor kiba dei peit ïa ka election kim dei ban pdiang ïa kum kine ki jingthoh. Khnang ba kine ki briew kin ïoh rung ha ka electoral roll. Te na ka liang jong ka seng ngi la kren da kaba shai, kaba nyngkong ka jingdawa ka long ba ki dei ban lum jingtip ïa ka jingdon jong ki briew, ïa ka rung ka mih jong ki briew. Kaba ar ki dei ban pynthikna ba kine ki self styled council lane ki committee kim dei ban ïoh bor ban ai ki certificate na ka bynta ki nongshong shnong, khnang ba ma ki pat kin ïoh ban thep ïa ka vote lane ban enroll hapoh electoral roll. Te hadien kine ki jingïakren, na ka liang jong i ADC i la pynthikna ïa ngi ba kumba ka long hi mynta, ka district administration kam ithuh ïa kine ki self styled council lane ki self styled committee kiba don ha kine ki jaka jong ka cantonment. Bad ka la don ruh ka jingïakren ïa ka cantonment board ba ka cantonment board ka dei ban ithuh ïa ki bor jong ki dorbar shnong kiba peit lane kiba don hajan jong kine ki jaka kiba shong ba sah jong kine ki briew kiba hap hapoh jong ka cantonment board. Te kita ki dei ki jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi bad district administration hapoh ka jingïalam jong u additional DC. Kumba ka don mynta ka jingïakren bad u ADC te na ka liang ka jong i ym don kum kata ka record, ym don kum kata ka record. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin phikir ïa kane ka jingrung namar ngi sngewthuh ba bun kine kiba shah kem ha ki kam drugs khamtam eh ngi i ba dei ki briew kiba wan napoh Manipur. Te kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin ong ïa ka district administration, ïa ka police department ba ki dei ban phikir ïa ka rung ka mih jong kine ki briew, ba ïoh ba kine ki briew kiba wan na kine kiwei ki jylla hooid ki lah ban wan ha ka dur jong ki nongphet wer. Hynrei ki lah pat ban shim kabu ïa kane ka jaka, ïa kane ka lad kaba ngi ai ban shong ban sah. Te kumba ka long mynta na ka liang jong ka district administration kim don ïa kum kata ka record ban ong ba na kine ki 300 tam ki dei ki nongkhaïi drugs ne kim dei ki nongkhaïi drugs. Hynrei ngi ong ba ngi dei ban long phikir ba ïoh ba kita ki briew kiba don bynta ka kam khaïi drugs ki shim kabu ïa kane ka jingai lad ka jong ngi ban shong ban sah. Kumba ka long hi na ka liang ka jong i, mynta i ong ba in dang wad ïa ka jingkheiñ. Haduh katno ngut kiba la leit phai bad katno ngut kiba dang shong dang sah. Hynrei ki ong ba i pyntip ruh ïa ngi ba majority na kine ki 300 ngut bun ki la leit phai. Ym dei eh ba ki leit phai sha Manipur, ki leit phai sha kiwei pat ki jylla jong kane ka ri India. Ki don tang katto katne ngut eh kiba dang shong dang sah. Ïa kaba na ka liang jong ka police department, na ka liang ki shnong bad kumjuh na ka district administration ki peit ïa ki ba lada ki kwah ban leit phai na ka liang ka jong ki, ki facilitate ruh ïa kata ka jingkwah ka jong ki ban leit phai sha kano kano jaka ba ki kwah.